khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khynnah pule ka Women's College Shillong Department of Social Work ha ka 11 tarik u Jymmang 2024 ki la ïoh ban pynkut noh ïa ka jingleit field work hapoh ka shnong Mawlong, New Shillong, kaba ki la sdang naduh u snem 2023. Ki khynnah pule hashwa ba kin mih noh na kane ka shnong ki kwah ban leh ei ei katba lah khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki bad ïa ki nongshong shnong. Ha kane ka sngi ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalehkai sports, cultural and awareness program bad ka jingïakop shad bad rwai. Haba phai sha ka jingïalehkai sports ki la ïoh ban pynlong ïa ka inter dong football match kum shi bynta ban pynkynmaw ïa ka kolshor ki Khasi ryngkat ki katto katne tylli ki jingshad tynrai. Ki khynnah pule ki la pynlong ruh ïa ka awareness program ha kaba ïadei bad ka kolshor bad ka cyber crime. Kane ka jingpynlong ïa kane ka program ka long ruh kum shi bynta ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khynnah pule bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong. Ha kane ka sngi la ïadon lang i Kong Rida Tynsong, Additional Program Officer Mawpat Block, kum i kongsan, u President ka FKJGP Seng Kmie, u Bah Dundee Cliff Khongsit kum u symbud kongsan, u Bah Kitkupar Nongphlang, National Youth Awardee, u resource person halor ka topic cyber crime, u Bah Chalam, SI Mawdiangdiang Police Station, resource person ka Kong Bidalin Lyngdoh, iba dei i dkhot jong ka Seng Khasi Mawlong, u Rangbah Shnong ka shnong Mawlong, ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei. Ki dei kum ki nongtrei hapang, bad ki ong ba, teng teng ki ong ba ka account jong phi ka la sah block. Te sngewbha ban dial ha une u number lane click ha une u number lyngba ki mobile phone jong phi. Bad kawei shisien ba phi la click kumto, kine ki briew ki la ïoh lut ïa ki jingtip jong phi, namar ki detail jong phi, ïa Aadhaar card, PAN card, bad ki OTP jong phi. Te nangta pynmih ïa phi ba phin hap siew 50 tyngka, lane 100 tyngka ba kan im biang account jong phi. Hynrei bun sien ki briew kim tip ïa kata, click kata click, bad tang hapoh 1 second 2 second ka pisa kaba ki la pynlang la 50% ka lut noh tang hapoh 1 second. Te kum kine ki jait jingjia mynta ngi ïohi ba tang sien tang sien. Te ngi ong hangne ba tip ïa phi ba lada don kino kino ki briew lane kino kino ki briew ba ong ba ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka account jong phi. Namar ba ka bank kam lah ban wan nangta, te phi hap leh lyngba ka online. Bad kine ki kum kita ki jait ki ong briew, lada ngi don kumta ki leh, ngi leit sha bank, ban wan siew pisa ïa ki briew lano lano ruh. Man la ka dang long kano kano ka jingmyntoi ka long ïa ka jingmyntoi ba kut, ka jingmyntoi ka long ïa ki. Kyrpang eh ïa phi baroh ki paidbah ki nongshong shnong jong ka Mawlong, ki nongïalehkai kiba ïalehkai ka tournament mynta ka sngi. Bad nga ai khublei ha kaba ïadei bad jong ka Women's College kaba la khot sngewbha ïa ngi na ka liang jong ka block office. Ngan shu pynithuh ïa lade, ka kyrteng ka jong nga dei Ribahun Tynsong, nga bat kum i Additional Program Officer hapoh Mawpat C&RD Block Office. Nga la wan na ka, mynta la jan 6 snem kaba nga la wan hangne hapoh Mawlong. Nga kum klet i Rangbah Shnong ruh, i Bah Andrew, iba don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Te kawei ka long kaba nga i phla, katto snem ngi la ïadon hangne ka shnong Mawlong, ngi la ïatreikam bad phi na kawei ka por sha kawei ka por. Ngam ju da ïohi ki khynnah samla, ki para samla bad nga kumne kumba ngi ïadon ha kane ka sngi. Na kawei ka por sha kawei ka por kaba ngi wan sha ka shnong Mawlong, ngi ïakynduh bad bun sien tang ïa ki longkmie bad ïa ki rangbah. Te nga nang kren ïa i secretary ruh mynne, nga nang ong ka itynnad ka ishngaiñ bha haba nga ïohi Kumne ngi ïa bun ki para samla hapoh ka shnong Mawlong, haba phi ïa mih, te nga tharai na ka block office ruh ngi hap ban pynlong teng ruh kum kine ki program ba ki para samla hapoh ka shnong ruh ba kin ïa wan ban shakhmat, ba kin ïa mih, ba ngin ïa mih rynsan lang, ba ngin ïa leh kino kino ki program hapoh ka shnong ka jong phi. Na ka liang jong i Block Development Officer, i Sir Iwanmi Lyngdoh, wat la im lah ban don ryngkat ha kane ka por ba i don ka inspection na ka liang ka jong i. Hynrei i kwah ban ai khublei na ka bynta ka jong phi bad khamtam eh na ka bynta ki sixth semester.